Hakabede ba kapop kidan arjat kipop. Kabadingkong kadai kapop kabab himnum yo jing mapshu unpardonable sin. Kaba arpat kadai kapop kaba dangdon kalat ban kalat kabumut. Nah kini kipop kiba dangdon kalat kaba kala bumut ngan opi kadon kawe ka kenjapop. Kaba long hakli du jeng kipop baro. Bat kata kalong kapop aurea. Lani ka sexual sin. Nakapung jong ka sexual sin pat. Kadon kawe ka kenjapop kabaidei bat ka jing ngau bang ban pet iki plim jabo jaban ki plim lingkut bangan spesifik mah. Naga ketin wengi ong ka pornografi. Perlok kani ka pornografi kadai ka kata ka katrap ka bakhum iki brio. Ka khum bat senrang, ka khum bat kentai, ka khum bat rangba, ka khum bat samla, ka khum wat iki kena ki klung rude. Bat kani ka pornografi kam don jing isen ayanu inuru. Perlok kan ong pi. Wat ki brio ki basyakri u bleiru ki ngop. Ha kani ka borjong kani ka borjong nu ubaman. Kani ka bangitip kum ka pornografi. Ha kabaide bat kitu ki bawat iki lat iki linti ban yo jingirap banat na kani ka pornografi. Ano ipi parlok pinyo bun kilat kilinti ki solution kiba kibriyo ki asya film ba ki kot lengba ki YouTube videos pinyo bun ki research. As a matter of fact ki jingyalap ru ki don ki bakran halor ki ke destruction jong ka pornografi lani kumno ka penjot ya kalong yang kalong sem ya ka shongha ka shongman ya ka board jing mut jing berkat ka jong brio kumno ka penjingai ubru no bleiru kita ki berkhot ki ki ba pio na po internet la banwat dalade na kata kadau ngamnum keren ya kata kabanta ki ka bangamut keren perlok kadai ka tenrai kadau jong ka jingkwa jong brio ban pet ya pornografi ka jingkli ka banga kwa ban bu ni kadai ba balai ngi pet ya ka pornografi balai ngi pet ya ka pornografi kata kadai ka banding kong tam ti yai na akan ka video ban nginang nang ya keren cakmat. Kakentin parang English pornografi pan. Kawan na ka Greek word pornia. Kani kamli ka batmay ki babun kilatip ya kata. Ya kani ka information. Handai kay ka bangakwa ban banrap kalong ba. Kajing sngaw thu ya kajing mut jong kani ka kentin pornia. Kumbang ngingis sngaw thu kamlong kumju bat ki Greco Roman culture. Haka culture jong ki Greek bat ki Roman nani ka Greco Roman culture. Kani ka kentin Greek pornia hi ka kitang kawi ka jingmut prostitution nani ka kam de met but prostitution ka kanthop bat chenrang male prostitute bat kanthai female prostitute hangi ki kristan pan ka pher kalong ba kani ka kentin pornia Greek kalong kum ka kenja shatri but baru ki pop aurea ru ki kentup lang hapok jongka kalak bandai ki homosexuality kalak bandai ki adultery kalak bandai ki fornication baru khat kini ki pop kalak hape hapok jong kaneka pornia yani ki kristan lani ki ka judeo Christian context kai ka ba phi de bantip kalong ba hakaspa snem ka basaw hakapor ba kani ka balang kristan ka asdang long mainstream ka ayo e ka jing lai lut ban mani kadon kam kani ka taxonomy of sin kam tam hakabai bat kini ki jing hikai jing ki ka balang church fathers taxonomy of sin ngan opi ka dei kum ka bangi hap kategori ya kanu ka pop katai ka pop kadai hakatuk banta ka tu ka pop kadai hakatuk banta ka tu ka pop katumta kata kadai kata taxonomy of sin. Uwe ni ki balang ubadeiru utau Cappadocian father uwe ni kita ki Cappadocian father ubang itip kum u Gregory of Nicaea lani u Gregory jong ka Nicaea uni u keren halot artali ki kenjapap bat kini ki kenjapap ki hap apok ka pop aurea kini ki pop kadai kawi ka pop claim adultery bat kawi gadi kata ka pop sanksi lani ka fornication kai ka ba unge u Gregory ule namar ba haka konteks jong ki gentle hi ka kentin pornia ka kadebi spesifik tangya ka kam demet
Kam kan thup ya kani ka kam sangsi, kam kan thup ya ka kam klim, kam kan thup iki ki pop ki pop aurea. Ka kan thup itang ya ka kam dimat. Kai ka ba u Gregory na po naisia ule kalong ba. U wara ya kani ka kentien pornia kum kata ka syatri ban kedup lang iki ki pop ro. Kam tam ha ka ba dei ba kini ki sexual misconduct na ka tinoi no mo. Ti nadu nang tahing isdang ban snow thu. Ha ki translation jong ki English translation majority hi pinyo i ba ladap hi i ni kentin da ka Greek pornia pinyo i ya ka kentin English translation kum ka sexual immorality kai pat ka baplong ya ubreu bon pet ikini ki pornography kum ukristan ki chukulina ki por ki don ki kristan li ki belong serious Christian ki ba sakut ha ka ni ka keti jong ni ka pornography kita hang ni ka circle of sinning again and again and again kejuk lale menta la dem kho siu la pan ma la yam hadir asing lai singi oi biang la pan ma lawan su blei la su jan blei lawan su blei lawan phai hadir am tayo lai teo oi biang kejuk kini ki kristan ki struggle ki syate ki syakhum haki kinjri jong ni pornography but kikli balai ti ngatip bakalong ke baklang le sing le apa ka problem kolong ba kini ki bri ki wat ya kan jubahap ka jong ki haka jaka ka bamdai as a matter of fact ki wat ki na ka perspektif ka bamdai dan okay na tapi kwa ka jubahap wat na ka perspektif jong ki bri ki bapat khar sin Wat nak perspektif jong kibrio ki bapat long kristan ki ba serious. Wat nak perspektif jong kibrio ki bamdei ki kristan ro. Ki bapat ki pornografi kali ki balai pipet iki ni ki film. Kita pakai di bas neo balai pipet ini ki film. Bat ka jubab ka bahok ka palang honest ka lai betang ka we. Nga enjoy bal pet iki ni film. It's pleasurable. It's fun. Ka kasngubang man pet iki ni film. It give me sexual excitement. Inai complicated ya ka jubab ka jong phi. Kibrio kipet ya pornography na marba ka pornography kalong pleasurable. That's it. Kamdan da ka wipat ka jubab. Kasulong tang ko ni baki kristan ki ba serious ki struggle. Emdai baki im ha ka pop ki struggle ha ka pop. Kibrio jong kaparthai ki im ha ka ni ka pop. They live in the sin. Kibrio jong ublay pat ki bala. Wan chu ublay ki bala long serious ki baile banyak kelenti ha jong ka jengen ki struggle ba ka ni ka pop. Nakata ka daw kim yo e ka ni ka jubab. Bat ka jubab ka dai ba ubri uhi upet ya ka ni. Bat kristan ki balong serious bat ki brio parthai ki pet ya ka ni ka ni tang na ka wi ka daw ba ki ngobang man pet. Kamnan da ka wi ka daw ki ngobang man pet. Ka jingye pher jong ubriu jong ka parthai bat ukristan pat ha ka jingye pet ya ka pornography ka long ba. Ubriu jong ka parthai u enjoy man pet ya ka pornography bat on da uladap u don hang ni ka state of relaxation u relax u relief ik stress ki jong u kristan pan u don hang ni ka stage of trance hypnotic stage ka ba u enjoy man pet ikini pornography ho u kristan ru u enjoy man pet ikini pornography u pensngo bahai tagi kamat ki jong banri u kendet banri pan ha ka jing lerang Hakajing kendet bener ke jong kristan unyat nak sindur ke jong ya kita ki jingba mi ki nyut ki nyer ki ba upet lembak ni ki jingkhang jong ki kamat ke jong u kendet bener kata ka jing eran bat i kumba udon ha kata ka kendong jong ke donut ke jong ha ka jing long marwei ke jing long jingai no blei ke jing long tabang gem si madu kata ke jing long thli ke donut u breu jong ke parthai u im ha ka pom u kristan u struggle ha kani ka pop ka sudai tang ka jinge pher ba u boro anut ki enjoy u bri jong ka pathai u em ha kani ka pop u enjoy kani ka pop da ka ba u em ha ka pop u kristan u enjoy kani ka pop da ka ba u struggle ka but ka struggling ka jong u kam dei ba u struggle ba u pe kani ka pornography u struggle na ka shame ka jingle ran ka ba wan hadin dengan op pi struggle ne pi im kapap ka ni ka jo kabayo na ka ni ka jo balay pat ka ni ka pornography kalong pleasurable ba kalong enjoyable ba kasngobang ba lada phi pet iki pornography ke ika bajangan o phi karon ka
biological response kadon kini kamet ke jongpi ke respond ya kani ke jing khoj ke ba don hakamat jongpi but ya kata ngitip kum kata ke sexual response kamet ke jongi ke experience ya ka libido lani kata ke sexual heat but ni release kini ki chemical hagi jabing ki jongi dopamine adrenaline in such a way ba ni sngotu ba we are not the same ka kham engi bangin te la kam ya kamet ke jongi and kam long voluntary karoman kabasan ka ongkom ne ba nakapop ka jo uwe ubreu kawan ka jing yam bat nakajing bat borok ki lepop bat borok ki yap kani kamet ka jongi kayap kaman sim kam yap kamet ka jongi kayap bat ngiyo peteng ya kata ka jing yap jong kani kamet ka jongi nau adam ubreu ubam di ban yap uyo ya kajing yap namar kajing sila ka jong kaper edan ngako apa pengen mau ya kani kai ka baca pok kaper edan kalong ba hadin bo ubreu ule pop u adam lapan pej iki kamar ki jong u i kata kajing lingkut bat kawan kajing leran bat kika ai la dia kika ai kata kajing lingkut kajong ki hang ne pen sngotu ba it seems ba hakapor ba ubreu ule ya kani ka pom udo no ai ita linchpin of self control ngano ipi kadika kabor jong kajing te lakam ya ka self control jong kanika kabor met kajong tapan peje ki kamat kajong ui kajing lhoj and he cannot control adam ha kajing long confused kajong vulnerable to sexual desire umsungu thau kawan kajing leran uka ya kata kajing lhoj kajong but mga maphiru ni wan ra ki jo ki aftershocks effects jong kata kapop ka jong utaw adam kani ka jo kamet ka jong hiru kayam hadin ka pom but kani ka jo kamet ka jong hiru kalong vulnerable to nudity lada kadon ka nudity lani kanu no jing khu kamat jongi kamet ka jong hi ka respond biologically kan respond ya kata ka nudity kabangi yoi kam tam lemba hakini ki film pornography what happened we have these dopamine release in huge amount kan hakamet hakajabing ke jongi ba kapentlot ya kabor perhat ka ubreru si nado ka peredan la do no ita linchpin of self control imla shu bante la kam ni experience ya kanika sexual response nakamet ka jongi habadon kataka jingluhut ya kamat jongi that is what happened nadu ka peredan hadu hangi hak bede bat ka psychotherapy bat ka psychoanalysis kiwan ra ikini ki explanation ki jing batai hak bede ikini ki cognitive behavior therapy CBT behavior therapy BT dan ka cognitive therapy CT bat ka dialectical behavior therapy DBT all these therapy can explain ba kadau ka ba ubreu upay ka pornography kadai ba ubreu ulong anxious let's say ubreu ulong depressed ubreu ulong off mood ubreu ulong umsung tenat kidon ki stress haka jing im ka jung ubat kum ka stress response ban relief ni kita ki stress na kita ki anxiety ubreu ulet check ka pornography ban pa ikini ki pornography dan ngipet ikini ki psychoanalysis ki badai kum ke for instance kan IP kum Sigmund Freud father of psychoanalysis what happened uang ba kidan kini ki embedded drama hakajing im kajong obreo kidan ki jingmong ki childhood drama lani kita ki sexual imprinting adu childhood nakata kada obreo ulong addicted to all kind of addictions especially pornography hakabede bukal yung unong ba kini ki embedded unconscious sexual heat kidan ki brio pa ubreu suppress ya kata sexual heat kijong but it just explode in habitual pornography all these answers we're pushing everything external so ngi berat
everything external ka daw kadai bang page pornography kadai na kani ka daw bang adon stress na ka daw bang adon anxiety bang adon depression lani bang adon kini childhood trauma lani bang adon kini ki sexual imprinting lani bang adon kini ki suppressed sexual heats all these kini ki daw ni push kini but kalong kumju nado na ka per eden ro hakapor ba u Adam usha confront ha ublay u Adam kwa ban shim haladi ka blim kwa ban shim haladi ka blim u kuno ka kan thei ka ba mai aya nga kadi kani ka ba aya nga uliso u kwa ba de mo hundred day ka tei ka ba pelong yang aman le see it's the same thing kini ki solution ki ba ki kini ki explanation ki ba ka psychotherapy ba ka psychoanalysis ki wan ay ngam ba ki long ki ba sniu kidon ki jingman toy hakimo henry kalong ba ni express ya ka shabar kadi ka banabar kini ki factors kini ki banabar de te mga kini ki depression kini ki anxiety kini ki low mood ka pelong yang abang pej kini ki film ngalik chani ngalik ban pej kini film nawar bang ngayamai but ki bait ki jonga ngam sungu ya stunat ngalik ngapet gini film ngayamai but hayi ngasam ngam stunat ngalong off mood ngapet gini film bangan ay kata ka stress relief all these excuses kilang useless kajing si shahay kadai ubri upet because ubri usngubang banpay ni hap don ya kata ka courage man acknowledge ya kata ka action kajongi kawai na kanuksa ka ba nga ko aban ICP kadai ka kajingja kajong usim David kumbangitip ba usim David ula le kani ka we ni kini ki ka ba uklim bat kani ka batshiba hadin ka confrontation kajong ka ba hadin system ka ba bampor hadin system lemba uni unong itu lupa ni tan ni David utho ya kani ka sam ka ba san phuwe ka bangitip kum kata ka repenting sam kajong usim David kai ka bangiyo i hang ni ka long ba David shim labu ya kanu ka alibi jong kata ka sexual sin ka jong uklambu kanu ka daw bangale ya kani ka din nakatay ka daw lani ka din nakatay ka daw lani bangadon kata ka trauma lani bangadon kata ka jing lani bangadon kata ki stress kita ki anxiety namar bangade ubri ubla syam jenjar ubla syap pensitom ha usol ubla be ubla pensitom ubla persegi jangan see David never did any of those nonsense excuse David acknowledge ka pop ka jong upan maaf ublay uang mom sat no kata kapop ka jo acknowledge ba uday mo balik kata kapop perlok nga kwa ba pin ngau thu ya kane ka magnitude ka jingkia jong kane ka pornography ako ba pin ngau thu ya ka jing shisha jong kane ka pornography hadu katno kalong serious kawai ka ba nga kwa ba pin kamawai pi Nadapi puli ka kitab Leviticus kalanong kabakat pra hangtu pini ba ublay umahami ki kun Israel ba Moses syapang ki pop aurea ki jat ki pop aurea hangtu pini yop kalis jing ki pop aurea pina betul ba ublay umahami ki shwa bakin li rung ha kari kanan shwa bakin li rung sya kata kari kanan bakin num penbut ya ka jinglong ya ka dustur jong kita ki brio sya kata kari ublay umahami ki kadaw kalong makumne kini ki jat ben riu kini kijat bereu ki ba mani beli tau kidon kita ki beli tau ki idols ke jong ki but ki mani kini ki beli tau kata ka act of idolatry but hakawai na kata ki liturgy nani kata ka rukum idolatry ke jong ki kadai kata ka kabaki pensengau bahai ki beli tau ke jong ki da kita ki kam aurea nani kita ki sexual behavior kabaki don ba kita ki nuti jong ki temple lani ki temple prostitutes ki badon ha kiri kanan ki julong kum kita ki sexual acts jong me kai ka bangamut ban ong newa idolatry kani ka jing mani beli thau ka ba mani beli thau ka wara ka jing mani beli thau but ka jing mani beli thau ka include ya kini ki sexual sins ki brio menchwa kim dei beki mani beli thau tang kumta ki rukom le nyam haba ki brio menchwa ki mani beli thau wat ki khun Israel ru ha kapor beki ngop skini ki beli thau ka dei ba ki mani bakin yo ki jing keruku ki nong Canaanites ki ju mani ki beli thau ki jong ki bakin yo ya ka bam ya kupu ya ka ya ka wine ya ka hyang But ki kun Israel kili kam jo bakin yo ka yo kupu ya ka wine ba ikum hyang bakin yo kini ki blessings kini ki jingker ku
ki kun Israel ki ngop hakini namar ba kadon ka delay of blessing na kaliang kajong ublay ubaim ki poy shikini ki syapan tamit kare kum kata ka por jong kajing tenjo iki bat nakapor shi kapor ki hap shakani ka pop jong kajing mani blay tau bat namar ba ki mani blay tau ki ngop ru ha ka pop jong kajing le kam auria kum kita ki sexual acts jong kata keri kanan ni kata kiri jong kita ki briu ki ba bamde kiri Hebrew kai ka banga kwa ban ong ni ba ka magnitude jong kani ka ju ka pornografi kadai ka ju bat kajing mani beli tau kamdai ka kajing mani beli tau kamdai ka pornografi wanam sungguh bakala hari ka magnitude ka bor jong kani ka pornografi bat ka bor jong kani ka jing mani beli tau idolatry kalong kumju ha ka idolatry ubriu umani ubli tau upan sengop hai tu ubli tau bat ule ikini ki sexual acts ki jong haka pornografi ubriu umani ubli tau upan sengop hai tu ubli tau bat ule ikini ki kam pornografi henry haka pornografi pat ubli tau jong briu tu ubli tau jong briu jong ka briu kan opi uta ubli tau ude ikini ka do kamni ka met ketika do ka kenja do flesh ni kata ka stars dan ni kata ka carnal naringi puli ki kitab ki Roman penlap baong ba wadum yat kat kum ka do an kat kum uman sim na puli si Galatia kalon ka basan ka tho ba uman sim ka met kilong contradict iwe kata ka jinglong do ka jungi kalong bai thao bat ha kata kajing mani beli tau ka jungi uta beli tau belum kata ka do bangin yo ya kata bangi penhun ya kata ka sexual desire ya ka bangi bu ya kita ki nudity kamat jungi ban penhun ya kita ki sexual desire yo tau beli tau ite ya ni keduan kita keduan kalau abang ke mobile phone ke TV ke laptop or whatever you using all these gadgets pite ya kata keduan henry pibu pat ya kajing kenya ya ka met jong la jong pi kinyai ka met ka jong la jong ha kita ka bai thau jong ta ka do ka jong pi parlok ai ba ka met ka jong pi kan long ka jing kinya ka ba im ya ublai nganget ba kani ka jing kai kan long ka ba montoy pi sngob ha share sngob ha subscribe sngob ha like ya kani ka video ba kibai kinyo jing montoy lam kiar na kani ka pop jong kani ka pornography kamde ka pop ka ba pin ya le amo kani ka pop ka ba pin pet naka kiar naka pet naka Boleh ikut kuih, haleluya.